Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki pai nong song snong jong kathan riwar kila penpau ya kajing sngau kendit halor kajing kelarong kensan jong ka waro kabala sedang nado menhenin kasngi kani kajing kelarong jong ka waro kadai ha barok silenter jong ka waba ter ka bakentup ya kajaka badan kajaka jengok kai perthai ka bapet de ka elaka sokbar bat ka elaka nong jeri ka waro kadai ka waini ki jaka kabala sedang ban pau baha mentah ki kam jengok kai kamtam na kajing don jong kajing king nar kabakong wiang kinong song snong kila subajur ba kajing kelarong jong ka waro kadai namar kajing ti surok bat kajing penhap khendo hakithan karangan kabadang ya menta shat ban penhe ye ka surok shadu shadauki habaya keren bat uwai ni kinong song snong jong ka snong sobar uba lakular maukon uliatho ba ka waro kadai ka wa ka basngur clear lain no tang ha ka por liur habajur bhau slap kasujngut malumala hanrai ka jingsau kensan jongka menta ka kenti kalong ka bapher bha nabakam jashu hadu mentaru uba lakular ulaong badaki hajar ngut ki briu ki tut syawaro lakalong ki nong khwai ni ki nong wan jngok kai hanrai ka jingkelarong jongka ne ka wa menta ka bo jingma yo ba ka waro ka do no ye ka jing itnat ka jongka batkan ktaru ya ki dok kha do Step habang alami nalaying dan lej sora ngapay ya kawa raw kaba ngijui bahana la ka jong kesnong ngadap da kajing gendit ka bakraw pan yo I ya kajing kelarong saw no ka jong ka bakamper na ka bangiju yo I baro sikata hoj ka ngimla banlen haba day kum hakini ki por liur haba jur bhaw slam kadon kajing cungut berkajing saw kabamalum malah batang hadin ketuk ni por hadin belarang no kani ka kelakuj bat kelasur piang kumba kajulong hanrei kani kajing saw kabangi yo I menta kasngi nadu menem step hadu ya janmit kajing saw kajongka kampat ja no borok sisngi Kumunong susnong wajus ngau tenat padet ka sithi syawa ngadap da kajing snuk hia pan yo I bakawa kabakuj pat kabasur bha clear dan kelarong no bat barok sisngi kamdan syu kajing kuj ti kumba pitip kawa rew kadi kawa kaba daki hajar kibriu kitu cek ni kawa lakalong kibriu kibawan kwai dokha yani kibriu kibawan yat kai pengat namar bakalong kawa kaba da internet da sisha rengkat kajing don jong kajing king up bridge henrei narajia bakadang yai long sa kumni ani kani kawa kadang yai saw sa kumni kini kajing internet kajongka pat kajingwan jong kibriu kansa kutno ti komtang ka kerpat ya kibor kibri kmi ya kamariang bat ya kasaudong kasaukun kamtam ya kinur kiwa bagin ngobha ban wat jingtip ya kani kajing kelarong no kajong kani kawa